pengin I ke kompanya Dorba akan dikenti ke pemerintah. Ki nalor bakari ke Dorbar ke belingkot tam ke Dorbar mang tengka ke belingkot tam tang newslu. Yang ini ki private members bill ai tang arsi private members business New York tang arsi. Nalor baki ai ni tang arsi saka por. Shi ai tang 10 minit bangin keren kum haka governor's address mo bangin tai nang tang iba what ya ka budget ru ni yo bangin tai tang lagi kenta le si hang ni ru kim sa ai por ni tang 10 minit te fikir tingin la ban ra kum no ya kita kimat ki bangin ko bangin keren te kani kalong anti people kalong persya ayu pai ba kamlong democratic lani kamlong kat kum ka senchar pai ba la shule don bor kani ketika sin ke baningkong kum MLA bang experience ya ka kum kani ka company dor ba ban ila bani ka buj jong ka sarkar la penong ya boro la hukum ngam aratin ya boro ki MLA ki badon ya ki bobon ki MLA ki badon hapo kaliang senchar ba kini shimmen pa wa ya ka motion ka bam ya ha pat ka constituency ki jongki Kamusian kebon rai ba aroni ka dei specific ke melim constituency. Kadi ke sin ban kong ba speaker u aina. Ndre ju aina ba pin rai ki wi pat ki jinge jugi constituency ha kamusian ke bala. Ai do u MLA ka bala specific nam ta to constituency. Ban ngi kumno la penkut mardor klem kli klem pan jimut me ki leader jong ka opposition ha wi dei pat kumno ban penjalan ya ke por. Ban la persyak ban yang ndre ngam yo la ban keren shim sngap bat kani hing I kadai tang ga jithu ban kiar ya kani ka issue ga don kam tam ka bangi ngira bat ka text ka banga la submit hi ha kani ka how assembly secretariat kalong bangi ni discuss how to put on hold ban pin sange no ya ga jintri kam jong kani ka roster system retrospectively ka bamut nadu nyu puar hey tingi don ban ai jimut ya ka sarkar kenapa kanum kata ya ki kon samla jingi ki ba apply jam tegani kalong ka jingle kalong persya ya ka sur ka jong pai ba bat kalong ka jingle don bo jong kani ka jong unong punya jong kani ka jeng dorba